Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka HYC Mauthat Ration Circle mentakasngi ka arpu waiterik unailur arajar arpulai kala penpau yi jing skosi ka bakrau halor ka jing shat hombor jong ka wei ka khna samla ka ban nakasnong laburtun ha ki re bomman ha ka step jong ka khat khandai terik unailur kat bagadang thmu ban late school na laburtun shamau klei nakaliang presiden ke HYC Mauthat Ration usamla shembor langrin ulapen pau ya kejing penram jur ya ki reu beman ki bala nut ban thombor ya ketika kena samla ke HYC kala kerpat ya ki bor jong ka ain lingba ka tanat pulit bakin shimkhia bat ban penstet ya ke jing kwet ka babnia khnang ban yo kem no mardor ya ki breu beman ki ba thombor ya kenika kena samla kaseng ha kejuk kopor kala airu ke jingkit bokit riang bagani ka samla ka badang don menta ha padeng ke jing syak sumar ha civil hospital Shillong pakan yo no ya ka met ka basat baklan tao nakaliang jongi kum ka New Tribute Council Mauthat Ration Circle kum u president bon melam jong ka circle po ka dong bat ka thanji bor ka wei hadin jong ka jingjia ka bleja po ka snong loberton haga khat khandai terek haga ba yuai ni khana school ba puli hantai snong mogalei ila sha thombor haki riboman ki ba haduk mentana kalian jong ka snong bat kumjuru jong ka police department kim pat yo ban kem ya utei lani kitei ki bdon kiti ban thombor ya ketiga khana kan thei tina kalian jongi kum ka seng ki pan pau ya ki jing susi ka ba khrao ba kum kini ki jing ja ki ja po ka dong bar ka than ki jongi nakalian jongi kum seng ila persang hi ban keli ban perthau ban mentakasi nakalian jongi ngila poi ban ngidon hang ne po kesnong lobertun bat haduk mentana kalian jong snong bat kumjuru jong police department kimpat yo ban labdin manu bedon keti ban le bat ban thombor ya kete khna kan thei tinakalian jongi kum kasang ni panpau ya kijing padram ka bajur halor ki bakum kini kijing ja ki wan ya ban ja po kadong bat kathai ge jongi ka babu ya ke jingma bat ke jing shong seir kham tam yi khna kan thei ki badon kam ban yai na koi ka jaka se koi pat bat kham tam ha ki por mit por yong nakalian jongi kum kasang ni so ban penram bakum kini kijing ja ki ja ha ka basit basai ha ka por man si ha ka ba ngingim nam lok nom la ban pediang ya ki bakum kini kijing ja ki wan ja tinakalian jongi kum kasang ni so ya ban penram bat ngidekan tu ya ka tanat jong ka polis bahkan snobha ya ka ban simkhya kloi ya ka kam bat kermen lengbar ka jing simkhya jong ka polis department mar ngitip banado ku khat khandai tarik nakalang jong ka polis department khamtam ki special nangte na Shillong rengkat bat ka ji terlang jong ki polis jong ka district Eastern West kila simkhya ban wan ha ka snong lobertun na ta ban lek ban kam bat kermen nang ni sakmat lengba ke jing simkhia jong police jong district Eastern West ngingai skam bangin yo ban kem no mardor ya ubriu lani kibriu ki bedon keti ban thombor ya kete khna school bat kum bangi tip ba menta nakalian jong te khna school ngalai yo ya ke ban akran yi kami jong i minimum step lengba ke telefon di nakalian jong kimi le youtube ba ite khna menta dan don hab dang ke jing sitom bat hadu menta impat la ya ban keren tingi nakalian seng ni pha ya kijing kerku kerdo bat ngikit bok kit ruyang bai dei khna samla in yo no ya kijing ko jingkya bat kermen hadin bai ini khna samla ibala sha ya kaneka jingja ko snusi ibala ngat ya kaneka apot ko snusi in ko no na ka jing shitom jong i kathrai nakalian ka snong bat kumjur kam tam na ko police department kini yo ya ka ban sim ka jing thokit ko babnya ban kermen skam ban nakalian jong police kin yo no ban pensitam ban gam mardor ya don kiti ban thombor ya kate ka khana kan thei